15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Kariboy People's Council RBPC kabalam khmat daw President uba Jason Lennox Nongrum ringkat bat kiwei pat kidkhan kalalej bani kenu yo Deputy Commissioner Kariboy District u Dr. Abhishek Saini ban penpau ka jing sokhya ka bajur halor ka rukom thungkam Mechanic Grade 1 da ka District Selection Committee jongkani ka district habakran sikilat pathai khubor uba Jason ulaong bakaseng kalayo jing tip baya ka post Mechanic Grade 1 laweng no da sarkar jela shwaban penlong yak eksamen thungkam bolabu jingkeli babalai pan la sha ban penlong yak eksamen wat hadin bala dep ban weng no yak ka post ka RBPC kala penpau babon ki kertong kila penlut bon benai nalor ke pisa ban pen kre yak eksamen namar bekinget bagajing khot thungkam kadang trikam katkum ka jingpen bana ka bala penmi da ki bor badai pet Katkum kaseng laong bakalong ka pasungukya bagi kertong kisutip sapang ka jingweng no egete ka post tangadin bala dapan banaya ki result. Ka RBPC kalaong bahadin bala sya ya ki kertong ban tho eksamen kumta kamlong ka bahak lani ka badai ban i no klempen bet ya kani ka kam. Nakababan jor halor ka jingdon kam jong ka jing pensyai bat ka jingket khli ha ki jing thungkam ka RBPC kalaong baka office jong chairman ka District Selection Committee kadai ban penti kana baki rukom thungkam kinlong ki bahak bat ki basyai. Kaseng kala kenturu ya ki bor badai pet ban penpau pat ba ya katarik balayo pediang ya ka hukum ban weng no ya ka post Mechanic Grade 1 ban pensyai balai om syam la penmi ka nugu jingpen mana pat ba syaki kertong shwa ban penlong ya ka eksamen kajingwan kendu jengi ya i mendakasi kalong hadin bangi kum kaseng ni la yo ya ka jing bujor naki para samla ki baitho ya ka exam DSC ki por ki baladam haka arpo arterik jong ubnai me nakaliang jong ka office jong DSC ngila yo i ketuka result ka bagi pelat man ka arpo arterik jong mrai me bat hadin jong gajing pelat jong ketuka result kadon kawi ka post ka ba ja nang tu ka Mechanic Grade 1 ka badi limba ka Agriculture Department tinggi kum gasengi hadin bangi yo ya ketuka jing pentip bat gajing ujor naki para samla jong ka district ngila apmil ti bani kendu ya deputy commissioner kini kisini ki baladep ndai mentak kasni ngila ayo penwani kendu ya markhmat bat ngila buru da kajing tho ban pan ni kajing shai na office ka jong mar odi chairman jong ka committee ban pan ni kajing shai ba namar ba hakitu ki por ki baladep na ka bentakan ka post ladep ban khot ya ka exam bat ki samla ki lami syakhmat ban tho ek exam ka jong ki kumbangila ban sungthu ki bat tho ek exam DSC barabor ki debit ki bawa nak longying ke badok ki bawa nak longying ki bakam duna ti kajing yo ikine ki kabu bantu ek exam kadi sha ka kajing mentoi be kajing kerku nang ta jongki henry hadin bala to ek exam kadon be kene kajing kermen be kajing community bangin yo ya u so jong kajing tristom ka jongki ya kabalik sikila prepare throughout ban konkret nam ta kine ki exam henry habangitip kimyo ek exam kalong shisha ka ek basungsi ti mentakas ni nakalingan jungi kum kaseng ngilawan ban ya kendu yo deputy commissioner ban pan ni ka jishai ba kata ka withdrawal namar kum bangila ban smutu namar la withdraw ya kena ka post tian dapat ka bangi ngila ban smutu kalong ba ka withdrawal kamlong official namar ngim simlayu iya kanu ka clarification ka notification ka jing pensyai nakaliang ka DSC ki member secretary ngim yu ba kandon ka jing pensyai pa ba henry ki samla ki balada tho ka exam ki don be ya kena ka jing kermen ba lanu ginyo ya ka result te disi namar ba udang thumai ula ong yengi ba aipor nga shitayo hapu shitayo uni penbet bat member secretary ban smutu khamba ka e ga bajia namar ba kane ga de kam ka badang long thumai bai u henry pat nakaliak singi kum kaseng ni sudan tang ka we ga jingkarpat kalong ba hadin bal ada kondok ek exam ni sngo ba kadi ka hok jong ki candidate banyo ek result te nakaliak jong kaseng ni stress ba ya kane ka post debit ban penlait be ek result ni smutu le se ka jing bakla kala bandon hang ne hang tai henry kabangi pat ngi smo ba kabakambet yangi kibapet ya kan kam ngi smo ba kadi ka hok jongki candidate kibala tho ek exam bakidi banyo ek result ten yo disi romane markmat ngi kren ni katahi so namar ba piladep kuno ek exam manta kadi tang ka por ba finshu ai tang ek result te disi lo ong ba hawan ya kai ka bala banle nakaliang jong u unsa pasyang banle bon sedang ai ki jingtip ai kini ki khiat singi kebanang wan Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka Plus F?
Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.